Ka kyrteng jong ka jingrwai dei My Jesus. Are you past the point of weary? Is your burden weighing heavy? Is it all too much to carry? Let me tell you about my Jesus. Do you feel that empty feeling? 'Cause shame's done all its stealing, and you're desperate for some healing. Let me tell you about my Jesus. He makes the way where there ain't no way, rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can't save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free. And the good news is, I know that he can do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus. And let my Jesus change your life. Hallelujah. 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 Amen. Amen. You can wipe away the tears, broken dreams and wasted years, and tell the past to disappear. Oh, let me tell you about my Jesus and all the wrong turns that you would go and undo if you could. Who can work it out for your good? Let me tell you about my Jesus. He makes the way where there ain't no way, rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can't save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free. And the good news is, I know that he can do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus. Let my Jesus change your life. Hallelujah. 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 Amen. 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 Who would take my cross to Calvary, pay the price for all my guilty? Who would care that much about me? Let me tell you about my Jesus. Oh, he makes the way where there ain't no way, rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can't save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free. And the good news is, I know that he can do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus. And let my Jesus change your life. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. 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 Let my Jesus change your life. Na ka bynta u burom Blei, amen. To ngin duwai. A Trai ba U Blei jong ngi, ba khraw tam, ba jrong tam, ba khuid tam, A Trai Kynrad. Ba thaw kiei kiei baroh kiba i ba bym i, A Trai. U Blei ba don ha jaka baroh, ba dap ha jaka baroh, ba i kiei baroh, A Trai. Nga ïoh me na ka por, A Trai Kynrad. Nga don ha ka ïing ka jong me ban shakri me, mane ïa me, A Trai Kynrad. Hooid, A Blei, ban ainguh ïa me, A Trai. Jingtheh ïa me, buk ïa U Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai. Ha kane ka shisha Jaiñtia jong ngi, hooid, jan riew, A Trai Kynrad. Bad kumne na ka por ngi kynmaw ïa ka Mynsiem jong me ba dap ha uwei pa uwei, A Trai Kynrad. Ba la pynkhuid phar ïa kane ka ri ka jong ngi, A Trai Kynrad. Ba kine ki jingkhleh ki jingboh baroh ki la jah noh, A Trai Kynrad. Hynrei mynta u Soitan u la jop biang sa shisien, A Trai Kynrad. Hynrei A Blei, ngi duwai, men wan da ka bor jong me sa shisien, A Trai Kynrad. Ha kine ki sngi ba khadduh mynta, A Trai Kynrad, kaba ka jingrong noh jong me ka la jan, ba ka jingwan jong me ka la jan, A Trai Kynrad. Ngi duwai ba men phah ïa u Mynsiem jong me sa shisien buk ha kane ka balang bad ka Khasi Jaiñtia jong ngi, A Trai. Ba kito baroh ba la phai dien, ba kito baroh ba tlot kin wan sha me, kin aiti ha me, A Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka sngi hi mynta, A Trai Kynrad, men theh da ka bor Mynsiem jong me, A Trai. Men ai ïa u nongtrei jong me, u shakri jong me ban ïalap ka ktien mynta ka sngi, A Trai. Men dap ïa u Mynsiem jong me, A Trai. Ba ma ngi baroh ba don ngi sngew ka bor ka Mynsiem jong me, A Trai. Nga ainguh me Blei, don U Blei kum me ba khraw tam, ba don bor tam, A Trai Kynrad. Oh, ngi duwai kyrpang, A Trai, na ka balang pok se ruh sa shisien, A Trai Kynrad. Men ri men sumar ïa ka, A Trai. Oh, A Blei, ngi buh ti ruh sha lynti ki bhut jong me, jingai ngi baroh, A Trai Kynrad. Kyrkhu ïa ki jingai jong ngi, A Trai. Pynroi ïa ki tam ka kam ka jong me, A Trai Kynrad. Ka burom baroh ngi ai sha me, sngew Blei ka jingduwai ka jong ngi. Ngi pan ngi kyrpad ha ka kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Mut ka bymjukut, bymjukut ruh. Amen. Ngi don ha kane ka janmiet i Pastor Cardinal Dkhar. I Pastor Cardinal im long nongwei shuh hapdeng jong ngi, namar i dei uwei na ki khun jong ka balang kmie ka jong ngi hangtei ha Laitumkhrah. Na ka bynta ka balang pdiang sngewbha ïa phi sa shisien Pastor sha kane ka jingshakri jong ngi na ka janmiet. Bad nga ngeit skhem U Blei u la pynkhreh ïa phi ïa ki bynta na ka ktien jong U Blei. U phin ai pdeng jong ngi ba kan long jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. I Pastor Cardinal Dkhar i trei ha ka Mustem. I trei ha ka balang Mustem, ha ka district Mustem, bad ha ka Jowai Presbytery. U Blei un nang ïakyrkhu ïa i Pastor ha ka jingshakri jong i ïa U Blei. Ha kane ka janmiet, ha shuwa ban ïohsngew ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, ngi don katto katne ki jingrwai pynrhem mynsiem na ka praise and worship jong ka balang. Kyrpad ïa ki ba kin ïalam katto katne tylli ki jingrwai ha kane ka por. Hello, check. Hello, check. Shim bynta lang ka jingrwai kaba 120. jong me un wan pynkynduh ïa ki briew, ïa ki nongïoh bneng ban tan ba sha dei kin ïoh kiew. Angel ki rwai turoi ki rah ki pynneh la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong nga la jan wan. Kumba me kular Trai ba thaw sha un ïakloi. U nongpyntngen sha ri khlaw ha ngi ka dei bun bor. Angel ki rwai, angel ki rwai turoi ki rah ki pynneh la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong nga la jan wan. A Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, ai kan sdang shuwa na nga. A Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, ai kan sdang shuwa na nga. Shim ka sien, a Trai phah ri Baibl. A Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, ai kan sdang shuwa na nga. A Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, a Trai phah ri Baibl, ai kan sdang shuwa na nga. Baptis ïa nga Trai, pynbaptis ïa nga Trai, pynbaptis ïa nga Trai, pynbaptis ïa nga Trai, da ka ding u Mynsiem. Pynbaptis ïa nga Trai, pynbaptis ïa nga Trai, pynbaptis ïa nga Trai, da ka ding u Mynsiem. Pynrhem hapoh jong nga, pynrhem hapoh jong nga, pynrhem hapoh jong nga, pynrhem hapoh jong nga, da ka ding u Mynsiem. Pynrhem hapoh jong nga, pynrhem hapoh jong nga, pynrhem hapoh jong nga, da ka ding u Mynsiem. Pynim la ka balang, pynim la ka balang, pynim la ka balang, ai kan sdang shuwa na nga. Pynim la ka balang, pynim la ka balang, pynim la ka balang, ai kan sdang shuwa na nga. Ai bor ba ngan ïalam, ai bor ba ngan ïalam, ai bor ba ngan ïalam ïa ka kyrteng jong me. Ai bor ba ngan ïalam, ai bor ba ngan ïalam, ai bor ba ngan ïalam ïa ka kyrteng jong me. Shim ka shisien, khot kaba nyngkong. A Trai phah ri Baibl, a I Tymmen Basan Chairman ba ïalam ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi kane ka por kaba mynta, kaba long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ki khun jong ka balang, ki tymmen basan baroh jong ka balang kiba ïadon ryngkat ha kane ka por. Ïa phi ki rangbah balang kiba long ka bor kaba rieh ha ka kam ka jong U Kynrad, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla shynrang bad kynthei, bad ki hep ki barit. Bad ïa ngi iwei pa iwei kat kiba ngi lah ban ïadon kane ka por ha ka ïing ka jong U Blei. Nyngkong nyngshap nga ai ïa ka jingkhublei revival na ka bynta jong phi bad jong ngi lang iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Khublei shibun Tymmen Basan Chairman na ka bynta ki kyntien pdiang sngewbha bad khublei shibun ïa phi ka balang baroh kawei ba phi la kynmaw ïa ka kyrteng ka jong nga ha kaban ïashim bynta ha kane ka por, ha ka taïew kaba kyrpang jong ka revival bad ha kane ka por kaba kyntang jong ka sngi kaba kyrpang. Nga sngewnguh ïa U Blei hadien ba i pastor jong phi Reverend J S Umi la ong ïa nga na ka bynta jong kane ka sngi. U Blei um shym la ïehnoh, u la ïalam, u la don ryngkat. La shisha ki don ki jingpynthut haneng harum ha ka liang ka koit ka khiah na ki bor jong ka mariang. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ba U Blei pat u don ïa la ka jong ka bynta kaba khraw ïa kaban ïalam pat ïa nga ïa kaba ngan lah ban don kumne ryngkat bad phi kum ka balang. La shisha kumba ong Tymmen Basan Chairman ba ngam long nongwei ha kane ka balang jong phi bad ym dei tang kata, kane ka dei ruh ka sien kaba ar ïa nga ba ngan ïeng na kane kajuh ka jaka. Nga sngewnguh ïa U Blei ba u la kyrkhu kawei ka long ha ka jingïaseng district kaba ngi don ryngkat bad phi kum ka district ha kane, ha kaba kum kane ka jaka. Bad mynta ka dei ka sien kaba ar ha kaba ngan hap ban ïeng. Para bangeit ba ïeit, nga wanrah ïa ka jingkhublei na ka balang, ka pastorate bad ka district ha kaba ma nga nga don. Bad ma ngi ruh kum ka balang, ki balang ki jong ngi shatei khamtam ha ka district kaba nga don, ngi ju pynlong ïa kane ka Revival Week naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi U Trai lyngba ki program kiba pher bapher. Bad nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ban tip ba ma phi ruh kum ka balang ha ki lai saw miet phi la ïa pynlong ïa ka jingïaseng kaba kyrpang kat haduh ban ïakynduh ïa kane ka por kaba kyntang, ka por kaba kyrpang nga mut ban ong. Te kane ka dei ka por ha kaba ngi don ïa kata ka jingkynmaw na ka bynta kata ka jingwan jong ka revival, ïa kaba U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid jong u u la phah naduh ki hajar snem kiba mynshuwa. Lada ngin shim ïa ka dur jong ka revival, para bangeit ba ïeit, nga lah ban ong ba U Blei u la sdang ban trei ïa la ka kam ka jong u. Bad imat naduh kata ka por jong ka Testament kaba rim, U Blei um la ap shuh ïa ki briew ba kin wan da lade ba kin pynthymmai ïa la ka jong ka jingim, ba kin wanrah ïa lade ba kin ïehnoh ïa kiei kiei jong ka pyrthei, ban kynmaw beit tang ïa U Blei uba im, U Blei ba shisha. Namar kata ka ding ka jong U Blei ka la hiar ha u lum Karmel ha ka jingïaleh ka jong u Elijah. Nangta ka ding ka jong U Blei ka la thang duh ïa ki duwan bymman ha ka por jong u Syiem Ahaz. Ïa ka jingbam duh jong ka ding ka jong U Blei ïa kaba u la pynhap ha kata ka por ha ka jinglong syiem ka jong u Syiem Hesekiah. Bad na ka bynta jong ngi ha kane ka janmiet bad ka sngi kaba kyrpang kaba kum kane, nga kwah ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban buh kum ka nongrim jong ka jingsyllok ka long na ka kitab kaba nyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 19. Nga kwah ïa kaba phin ïa peit naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter, hynrei ka bynta kaba nga buh ba kan long kaba ka bynta pdeng ïa kaba ngin ïa puson ha kane ka por ka long na ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Hynrei u hi u la leit shi sngi lynti sha ka ri khlaw. Te haba u la poi, u la shong hapoh u dieng ratam. Bad u la duwai na ka bynta ïa lade ba un ïap noh. U la ong ruh, ka la biang katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Ka la biang katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Ngin ïa duwai. Trai, me long U Blei jong ngi. Bad khlem ma me ngim shym la long ei ei ruh em. Nalor ba me thaw ïa ngi da ki kti ki jong me. Me ai ïa ngi ïa ka jingim. Me ai ïa ngi ïa ka mynsiem ka jong me. Haba ngi kynriang ha ka jingim ngi pynsngewsih ïa me. Me phah ïa ka jingpynim lyngba u Khun jong me u Jisu Khrist halor jong ka diengphna. Haba ngi dang ïaid jngai pat na me, me phah ïa la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me un pynïakynduh ïa ngi ka pop ka hok bad ka jingbishar de. Kynrad, me shah bad me khot u shakri jong me ba un ïeng ha kane ka por ka jaka kaba kyntang ka jong me. Kat une u paidbah ko Kynrad, kaba nga kyrpad ka long ba men ym phah noh suda ïa ngi na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me haba ngin leit phai shano shano ruh. Kyrkhu bad shimti ka por ba dang sah. Ha ka kyrteng jong u Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ka la biang katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Para bangeit ba ïeit, lada ngin peit ïa kane ka bynta, shuwa ban poi sha kane ka bynta kaba la pynlong ïa une u briew jong U Blei, u Elijah, ban rieh hapoh jong kawei ka ri khlaw kaba rit ha trai jong u dieng ratam. Ka dei ka jingjia ïa kaba u la hap ban phet rieh na khmat jong ka kti jong ka Jezebel kaba long ka tnga ka jong u Ahab. U Ahab bad ka Jezebel ki la long ki arngut ki briew kiba bymman. U Syiem Ahab u don ïa ka jinglong bymman kaba u ïalam ïa ki briew. Bad ngi kynmaw kumba lada ngin peit ïa ka lynnong kaba 18, ngin ïohi hangto ba kumno ba u Ahab, nga mut ban ong ba u Elijah u la dei ban kiew sha u lum Karmel na ka bynta ban ïathong bad ban pyni bad ban pynshisha uno uba long U Blei uba shisha jong ka pyrthei. U Ahab bad ka Jezebel ki don ïa ki nongïathuhlypa. 450 ngut ki nongïathuhlypa. Ka Jezebel ka buh sharud ïa ki 400 ngut pat kiwei pat. Bad hangta ki nongïathuhlypa jong u Syiem Ahab bad ka Jezebel ki long 850. Hynrei kiba mihkhmat hangta ha u lum Karmel ki dei ki 450 ngut. Bad kita ki 550 ngut ki la ïathong ban pynshisha ha khmat jong ka pyrthei, ha khmat jong ki khun Israel, ban pyni ba uno U Blei uba shisha. U blei Baal jong u Syiem Ahab bad ka Jezebel, bad u blei jong ki 450 ngut ki nongïathuhlypa ba lamler. Ne U Blei ba shisha u dei uta U Blei ïa uba u Elijah u mane, u dem, u shakri. Bad sa ïa pule ïa katu ka bynta, ka long ka bynta kaba sngewtynnat bha. Nga tip ba phi la ïa tip kham bha ïa kata, hynrei ïa pule ka long ka bynta kaban ïai pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Kaei kaba jia ka long ynda haba la poi hangta ha lum Karmel, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba la tih ïa ka kharai kaba jylliew bha, la buh ïa ki diengïap, la khreh lut na dong sha dong, ba la buh ïa ki masi, ba la ot hangta, ba la tap da ki diengïap, ba la pyndap pat da ka um. Ha ka um shano yn leit meh ding shuh. Hynrei la pyndap da ka um. Bad hangta la don ka jingïakob, ong u Elijah, leh shuwa ma phi ki 450 ngut bad ka Jezebel. Ong ka ktien ka jong U Blei, ki la ïa duwai. Ki la ïa pyrta, ki la shla, ki la ïa ïam, ki la lynñiar, hynrei ym don kano kano ka jingsawa, ka jubab na uta u blei Baal. Ong ka ktien ka jong U Blei ba ki la ot ïa ki kti, ki la ot ïa kane ka bynta jong ka met ka jong ki ban pynmong, ban pynjaw snam ha kata ka duwan. Hynrei ong ka ktien ka jong U Blei, man man bad jar jar, ym shym don ei ei ruh em ka ban pynïadang ba U Blei jong ki un jubab ei ei ïa ki. Ynda haba la jan sep ka sngi, ong u Elijah, kynnoh katto ma phi la biang, ai lad ngan ïeng noh sa ma nga. Baroh shi sngi phi la ïeng la biang, mynta ngan ïeng sa ma nga. O, la ïeng u Elijah hangta. U Elijah u la dem khohsiew, u la pynrit ïa lade. U la duwai ha U Blei bad ka ding ka la hap na bneng ba la thang duh ïa kata ka duwan. Bad ynda haba la pynshisha ba U Blei jong u Elijah u long U Blei uba shisha, ki khun Israel baroh kiba don hangta ki la kylla kaba mut, ki la ïehnoh ïa ka jinglong kaba rim, ki la ïehnoh ïa ki blei Baal, ki la ïehnoh ïa ka jingsniew, ki la ïehnoh ïa ka jingthala baroh ha ka jingim ka jong ki. Ki la ïabud ïa une U Blei jong u Elijah. Bad hangta ka don ka jingsngewduhnong na ka liang jong ka Jezebel. Bad namar kata ka Jezebel ka la beh thong ïa u Elijah ba ka thmu ïa ka ban pynïap noh ïa u. Bad kaei kaba jia ka long, ong ka ktien ka jong U Blei, para bangeit baieit, ba u Elijah u la dei ban phet ïap noh haba u la ïoh jingtip ba ka Jezebel kan sa pynïap noh ïa u. U la leit ïa ka ban phet ha ka lynti kaba jngai. Bad u la poi ha kawei ka khlaw. Ynda haba la poi ha kawei ka khlaw, ka don kawei ka saiñum kaba rit. Uta u dieng ratam uba piar ïa ki tnat. U shong ha trai jong u dieng ratam. U la thait, u la jrem ban phet ïap na khmat jong ka Jezebel. U la ngiah, u la sngewtlot, um don bor shuh. Namar kata u rai, ban ïa kaba nga shah pynïap ha ka Jezebel, kan bha ba ma me, A Trai, men shim ïa ka jingim ka jong nga. Bad u duwai ïa kine ki kyntien, bad u ong, mynta ka la biang, A Trai, nga la pyndep ïa ka kular kaba ma me me la ong ïa nga. Namar kata, to shim noh ïa ka jingim ka jong nga. Namar ba u la pyndep lut. Haba rang tyrkhong ka mariang ka pyrthei, u Elijah u la duwai, la hap slap. Bad haba ka Jezebel ka la tip lei lei ïa kata, ka la nang dukhi, ka la nang sngew ing ka mynsiem, bad ka da kwah hir hir ban pynïap ïa u Elijah. Para bangeit baieit, namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ynda haba u la dep ïa ka ban duwai hangta, u kwah ba U Blei hangta un shim noh ïa ka jingim ka jong u. Ngam tip na pdeng jong ngi, hapdeng ka jingjynjar jong ka jingim, ïoh lehse nga ju ïohsngew ïa ki briew, ki para bangeit kiba ong kan jin da la bha ba ngan ïap noh. Hynrei ka jingkylli kaba nga ju kylli pat ka long ba hato kata ka jingïap kaba ngi thrang, kaba ki briew ki kwah ba kin ïap noh, hato kan dei ne em kata ka jingkyrpad ka jong ki ha U Blei? Namar ba ka jingim bad ka jingïap ka dei ka kti ka jong U Blei. U Elijah te u duwai ha U Blei. Bad ynda haba u la ïoh ïa ka jubab, kaei kaba jia ka long, haba u la ïohthiah hadien jong kata ka jingduwai, u la ïohthiah hangta ha trai jong u dieng ratam. Ynda haba katba u dang ïohthiah, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u angel jong U Trai u la ktah ïa u ha ka jingïohthiah, bad u la kyrsiew ïa u, bad u angel u la ong, khie joit bad to bam. Ynda haba u Elijah u la kyndit na kata ka jingïohthiah, u peit sha ka diang bad ka mon, u ïohi ba dap da ki jingbam, da ki kpu, da ki jingbam ki ban pynkdang, bad u la shim ïa kita ki jingbam, u la dih ïa kita ki jingdih ban pyntngen ïa ka met. Bad ong ka ktien ka jong U Blei ba u la ïohthiah biang. Hadien jong kata, u angel jong U Trai u la kyrsiew biang ïa u. Elijah, namar ba me dang dei ban ïaid sa 40 sngi bad 40 miet, ha kaba me dei ban ïaid 40 sngi bad 40 miet nangne na trai u dieng ratam ban poi sha u lum Horeb, u lum jong U Blei. Khie noh, Elijah. Ynda haba u la khie nangta, bad u Elijah um nang ïohthiah shuh. Haba nga duwai ba ma me ko Trai men shim noh ïa nga, me bsa pynban ïa nga ha ka jingthiah, me pyndap pynban ïa nga, me pynom ïa ka met kaba tyrkhong ka jong nga. Namar kata ba ha kaba ma me me ong ba sa 40 sngi 40 miet nga dei ban ïaid lynti ban poi sha u lum jong U Blei, u lum Horeb. Namar kata ngan ïeng mynta. Ka Baibl ka pyndonkam da ki ktien kiba ong nga sngewskuiñ. Nga sngewskuiñ. U Elijah u la sngewskuiñ ïa kata ka jingong ka jong u angel jong U Trai. Bad ynda haba u la shong hangta, ka ktien ka jong U Trai ka la ïakren bad ka la ïakren ïa u Elijah. Ko Elijah, me leh aïu hangne ha trai jong u dieng ratam? Bad ynda haba u Elijah u la ïohsngew ïa ka ktien, Trai, nga la ïohsngew ïa ka jingkhih ka jong me, nga la ïohsngew ïa ka jingïaid ka jong me, nga la ïohsngew ïa ka jingpynkhih ka jong me, ko Trai. U Elijah ha kata ka por u ïohsngew kumba U Trai u wan kum ka eriong ha ka por kaba u dang khie na kaba thiah. Ynda haba u peit shadiang bad shamon, ym don eriong. U shu ïohsngew tang ïa ka jingkynjrait kaba jur kum ka eriong kaba U Trai u leit ban ïaid shajan jong u. Nangta u Elijah u sngew pat ruh kumba U Blei u ïaid ha ka dur jong ka ding. Ka jingkhluit ka jingrhem, kata ka tang i sawdong i jong u. Ynda haba u la peit sha kadiang bad kamon, ym don ding. U sngewthuh ba dei U Trai. Nangta u Elijah u ïohsngew kumba don ka jingkhynñiuh jumai, ka jingpynkhih ïa U Trai, ïa uta u dieng ratam ha kaba ma u u shong. Ynda haba u la peit bha, ym don kano kano ka jingkhih jumai kaba lah ban pynkhynñiuh ïa u. Bad ha kaba khatduh ong ka ktien ka jong U Blei ba u Elijah u ïohsngew kum ka jingsawa kaba jem jai jai. Ynda haba u la peit ïa kata ka jingsawa, u tip ba u dei U Trai, tang ba um ïohi ïa U Blei ba u don hangta. Bad haba um lah ban ïohi ïa U Blei jong u ha kata ka por, u la sngewsih. Namar bad wat haba u la wan ïa ban ïaid lynti, hynrei um lah ban ïashem bad ban ïohi markhmat bad U Blei. U Elijah u la sngewsih. Ka jingkthang ka la tap ïa u, ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim ka la wan ha u, ka kut lad ka la poi. Hynrei U Blei u ïai kylli ïa u Elijah, ko Elijah, me leh aïu hangne? Phi, ka jingrieh ka jong u Elijah ha trai jong u dieng ratam, ka jingduwai ka jong u Elijah ba U Blei un shim noh ïa ka jingim ka jong u, nga pyrkhat ba lada u Elijah u la kwah shisha ba un ïap noh na kane ka pyrthei, kaba mut, um dei ïa ka ban phet na kti jong ka Jezebel, u la dei ïa ka ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka. Balei pat um nud ïa kata? Haba la kloi ka jingïap te. Ki don bun ki briew ha kine ki sngi, para bangeit ba ïeit, kiba haba la thrang palat ïa ka jingïap na ka jingeh jong ka jingim, bun sien kim nud ban ïaleh pyrshah ïa ka jingeh. Hynrei ngi shim da lade ïa ka bor jong ka jingïap. Ngi suicide. Bun ki khun samla, bun ki khun jong ka balang. Hynrei, para bangeit ba ïeit, ka Baibl ka ong ba namar ba U Blei da ka jingaiei ka jong u, u kwah pat ban pyndonkam kylla ïa u Elijah hapdeng kita ki jingsngewsih kiba u don hangta, hapdeng ka jingkthang, hapdeng ka jingat phyllung jong ka jingim. U Blei, haba u ïohi ba u Elijah u la thait ban ïaleh ha ka jingim, u leit ban kren ïa u Elijah. U ai ïa u Elijah lai tylli kiba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba u la pan sa tang ïa ka jingïap na U Blei. Hynrei U Blei u ai ïa u Elijah namar ba u ïohi ba une u briew u long sincere ïa U Blei. Ka dohnud ka jong u Elijah, ka jingmut jingpyrkhat jong u Elijah kam shym la kynriah na U Blei kawei pa kawei ka sienjam. Haba u don wat ha khmat jong u syiem Ahab, haba u don ha ri khlaw, um shym kynriah na U Blei. Haba U Blei u ïohi ïa kata, kat haduh Ba u la sheptieng ïoh ba ka Jezebel kan pynïap ïa u. U Blei u la ai lai tylli ha u Elijah. Kaba nyngkong ka long, ko Elijah, to leit sha Damaskos, pynsleh ïa u Hasael ban long u syiem ki nong Syria. Kaba ar pat ong U Blei ïa u Elijah, ko Elijah, pynsleh ïa u Jehu ban long u syiem halor ki Israel. Kaba lai ka long, ko Elijah, pynsleh ïa u Elisha ban long u nongïathuhlypa ha Israel. Lai tylli kita ki kam kiba khraw. U briew ba la kwah sa tang ïa ka jingïap, u briew ba la kwah ban ïap noh, u briew ba la kut lad, u briew ba la duh jingkyrmen, u briew bym don ei ei shuh ha ka met bad ka mynsiem, la lwet lut na dong sha dong. Pynban u ïoh lai tylli kiba kongsan tam na ki kti ki jong U Blei. Pyrkhat pa phi, u briew ba la ap lynti, khmih lynti sa tang ïa ka jingïap, un ïoh pynban ïa ki commission kiba khraw jong U Blei ban leit pynsleh syiem, ban leit pynsleh ïa u Elisha ban long u nongïathuhlypa. U Hasael, u Jehu, u Elisha, ko Elijah, kine ki lai ngut kin mih pli ha ka jaka jong me ba kin trei la ka kam, bad ong U Trai, ngan pynsah 7000 ki bym dem bad mane ïa u blei Baal lyngba kine ki lai ngut. Phi kynmaw ka kam jong u Elisha, ynda haba la poi ka por ka jong U Blei, u la ïoh lad ban pynkhiah ïa u Naaman. Sa peit ba u Jehu bad une u Hasael ki la ïoh long shisha ki nongsynshar kum ki syiem ha ri Israel bad ha Syria. Ong U Blei ba hapoh ka jingïalam jong kine lai ngut, ko Elijah, ngan pynsah 7000 ngut, sngap phi. Na ka pyrthei baroh kawei U Blei un pynsah 7000 ngut. Kita ki 7000 ngut ki dei ki bym mane ïa u blei Baal. Hynrei hapdeng kine ki jingbha ki jingkyrkhu jong U Blei, hapdeng kine ki jingisynei bad ki jingleh bha ki jong U Blei, u Elijah, phin ïohi hangto u dang ïai complain. Ka complain kaba shyrkhei, ki complain kiba ha rukom. Ma ngi ki briew, wat la dang ngi la mad ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynthymmai bor man ka por, na ka por sha ka por. Hynrei nga ngeit ban ong bad phin ïa mynjur bad nga ba kum ki briew, ki complain kiba ha rukom ngi don ïa U Blei. Lada ngim complain ha khmat ki tymmen basan, ha khmat pastor, ha khmat rangbah balang, hynrei ngi complain ha lade marwei bad U Blei. Ngi complain. Para bangeit ba ïeit, lehse ngi la ju long ki Khristan kiba U Blei u la shah ïa ngi ba ngin long ki sakhi jong u halor jong kiba bun ki lum Karmel jong ka jingim. Lehse ngi la ïohi ruh da la ki jong ki khmat kumno ba ka ding ka jong U Blei ka la hap ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ban thang duh ïa ki blei thaw, ban thang duh ïa ki blei thala kiba ha rukom, kiba la synshar ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei. Kiba ki longïing ha kine ki sngi ki la jan duh jingkyrmen. Hynrei bun sien bad kham bun sien pat ngim lah ban lait na ka jingshah beh thong ha ki Jezebel kiba ha rukom jong ka pyrthei. Ki Jezebel kiba mih da ki rong kiba bun jait, da ki bor kiba ha rukom kiba ïalam ïa ngi sha ki jingduh jingkyrmen jong ka jingim, sha ki jingthang jong ka jingim, sha ki jingïapait ïapra shi ïing shi sem, bad wat shaduh ka kut lad jong ka jingim. Bun ki khun samla da ki lak ngut ki don ha ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, ki khun Khristan kiba ju duwai ïa U Blei, hynrei ki don ha ka kut lad jong ka jingim. Hynrei ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingbha ka jong U Blei bad haba ngi mad kum kine, teng teng ngi sngew ba lada ngi ïap noh kan jin da la bha shibun. Haba ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingeh. Hynrei para bangeit ba ïeit, kum ki Khristan lada ngi peit ïa ki principle, ïa ki nongrim kiba U Jisu u hikai ka long ba haba ngi shah rem, ba haba ngi shah jop, ba haba ngi duh jingkyrmen, ba haba ngi kut lad bad kumta ter ter, Kita ki nongbud ki jong U Jisu Khrist, kita ki Khristan, kim dei ban surrender. Hynrei bun sien ngin ju ïohsngew, ngi duwai ha U Blei ba ngin lait noh na kine ki jingeh. Hynrei em, U Blei um kwah ïa kata. Kaba U Blei u kwah ka long ba ngin pan ïa ka bor na u, ba ngin ïaleh pyrshah kumno ba ngin jop ïa kita ki bor kiba har rukom. Khyndiat u Elijah u fail hangne. Hynrei U Blei u ïohi ïa ka jingtlot jong ka jinglong briew ka jong u. U Elijah ha ka jaka ba un pan bor na U Blei ban ïaleh pyrshah ïa ka Jezebel, pynban u pan na U Blei ba un ïap noh. Kam don jingïapher na ka juk ka jong nga bad ka jong phi mynta, para bangeit baieit. Kaba sngewsih ka long ba don bun ki khun samla da kaba burom ha kylleng ki jaka ka ri Khasi Jaiñtia. Haba ki mad, haba ki shah jop ha ki jingpynshoi, haba ki kwah ïa kano kano kim lah ban ïoh, haba ki thrang ïa ka lynti ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei. Hynrei mynstep nga thmu ban ïaid beit, ynda miet nga shem ba nga bakla noh. Ki randien kiba plie. Ka ktien ka jong U Blei ka don. Ka kyrteng Jisu kaba ki tip. Hynrei ha ka jingduh jingkyrmen, ha ka jingshah jop, ha ka jingpynshoi, nga sngewsih ban ong, ym dei tang sha ki jaka jong ngi, hynrei sha ka ri Khasi bad Jaiñtia. Balei nga mention kyrpang ïa ka ri jong ngi? Ka daw ka long ba ka dei ka ri tip briew tip Blei na mynhyndai kulong kuma. Ki mih ki samla kiba nud ban shim ïa u tyllai phasi ban pynïap ïa lade. Ki jingsuicide kiba har rukom. Ki jingïapynïap markylliang kaba sngewshyrkhei, kaba itriem tam ha kane ka juk kaba kum kane. Ba ka Jezebel ka la pyndonkam ïa ka jingim briew tang kum ka jingïalehkai. Kata ka long ba ki briew, para briew, nga ngeit phi ïohi ha ki media kiba pher bapher, kim don jingsalia shuh ba wat ban ïapynïap para briew. Tang na ka bynta ba kwah ïa kiei kiei kiba kynjah pyrthei, ym don jingñiewkor shuh ïa ka mynsiem ban pynïakhlad na ka met kaba U Blei u la shna bad u la buh kyrpang. Hynrei para bangeit baieit, kaba sngewtynnat ka long ba u Elijah te em, ha ka jaka ba u sngewthuh ba ka kutlad ka la wan, u la dei ban pynïap noh ïa lade. Ha ka jaka ba un pynïap noh ïa lade, pynban u phai u shong marwei ha ka jaka kaba kynjah, ha trai jong u dieng ratam, u dem khohsiew, u duwai ïa lade hangta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Mano ba nud ban duwai kumta? Ban duwai shisha. Ngam tip don em na pdeng ki khun jong ka balang kiba da nud shisha naduh ka dohnud ban ong, A Trai, to shim noh ïa ka dohnud jong nga. Nga ju ïohsngew kaei kaba ngi ju ïohsngew, ki don ki briew, bun ki briew ki ong, ban suk kaba ïap. Suk kaba ïap. Ka dei kaei kaei kaba eh ban pyrkhat ha kane ka juk kaba kum kane. Nangta ki khep jong ki jingeh jong ki jingim, para bangeit baieit, lehse teng teng ngi sngew kumba U Trai u wan u kren bad u pasiaw ha ngi ïa kaei kaei kaba ngi dei ban leh, hynrei tang shibit por kata kajuh ka jah noh. Haba ngi don ha ka ïing ka jong U Blei, haba ngi don ha ka jingïaseng duwai ha ki ïing ki sem ki jong ngi, haba ngi don ha ka jingshakri ïa U Blei, ngi sngew ïa lade ba bun sien, o, une U Blei u don syndah jong nga, o, une U Blei u don u ker tawiar ïa nga, nga don ha ki kti ki jong U Blei. Hynrei kine kijuh, u syiem jong ka jingdum pat u ap na ki jingkhang jong ka ïingmane, u ap na ki jingkhang jong ka duwan kaba ngi mane Blei, bad tang shu mih nangta u rong noh siew sha kawei pat ka thwei jong ka jingmut jingpyrkhat. Dei hangta ngi kyllon sha ka diang bad sha ka mon. Teng teng ngi sngew kumba U Blei u kren jur, u wan Ha ka rukom kaba jur bha ba u kren ïa ngi ban pynkhuid, ban thang rhem ïa ka jinglong mynsiem, kumba ngi ïa rwai ha katu ka jingrwai mynne, ka chorus ka ong, A Trai, pynrhem hapoh jong nga da ka ding u mynsiem jong me. U Trai u pynrhem da ka ding jong u mynsiem jong u. Ngi sngew kumba u beh kyrthep bha, un thang duh ïa kiei kiei baroh kum ka eriong kaba u Elijah u la ïohsngew. Teng teng ngi ïohsngew ha ka jingim kum ka jingpynkhih ka jong u jumai. Teng teng ngi sngew kumba rhem kum ka ding kaban thang duh ïa kiei kiei baroh. Teng teng sngew kum ka jubab lyer, nga mut ban ong kum ka jingbeh lyer ba jai jai. Hynrei ynda la phai sha kadiang bad kamon, kita baroh ki jah noh. Tang kumba sngew u Elijah, u Elijah u sngew kumta thik, ma ngi ruh ngim lah ban len, ngi don ïa kajuh ka jingsngew ka jong ngi. Don ruh ki khep ki khep jong ka jingim ba haba ngi sngew kumta, ka wan ka jingsngew marwei. Haba ngi sngew ba ngi lait na ka khmat ka jong U Blei, haba ngi sngew ba ngi don ha ka jinglong marwei, ngi sngew ïa kata ka jinglong marwei ka jong ngi. Bad kane ka jinglong marwei ka dei kaei kaei ka jingsngew kaba triem tam. U briew, uno uno u briew lane kano kano ka briew, lada u long kpa ne ka long kmie, u samla, ka samla, ki khun ki kti ki jong ngi, mano mano, khamtam ki khun Khristan, lada ka jingpang jong ka jinglong marwei ka ïoh ban synshar naduh shñiuhkhlieh haduh tyrsim kjat, ka dei ka jingpang kaba shyrkhei tam, kaba u briew un klet noh wat ïa U Blei ruh, un klet ba U Blei u ïohi na bneng, u klet ba U Blei u wad ïa u, U Blei u wad ïa ka, U Blei u wad ïa ki, kumba ong ka Salm kaba 14 bad ka Salm kaba 33, ba U Trai u khmih arsut na bneng ïa u khun bynriew ban peit lada don ne em mano mano ba la wad bad ba la shemphang ïa u. Hynrei namar ba ngi don ïa ka jinglong marwei, ha ka jaka ba ngin pynrhem, ba ngin jan sha la U Jisu ba ïeit jong ngi, hynrei bun ki longïing ki longsem ki pynkyllon noh ïa ka duwan ka jong U Blei ha ïing ha sem. Dei namar kata ka daw ba ki balang ki tlot. Dei namar kata ka daw ba ka balang ka synjor. Haba ki duwan ha ïing ha sem, ha ka jaka ban pynrhem ban pynskhem, ngi pynsynjor bad ngi pynkyllon noh. Ka jinglong mynsiem ka don ha ka jingshaniah tang ïa kaei katai kaba la dep, ngim ju pyrkhat ïa katai kaban sa wan. Hynrei namar ba ngi don pat ïa U Blei uba dap da ka jingisynei, U Blei u ïai pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingthmu jong ka jingpynim jong u, kaba u la pynpaw halor jong ka diengphna. Wat lada ki khun jong nga, wat lada kita kiba nga la thied ïa ki da ka dur bha jong ka snam, wat lada ki la sakma, wat lada ki la pun, wat lada ki la jah, wat lada ki ïaid marwei, wat lada ki la im marwei, wat lada ki la duh jingkyrmen, hynrei ka kam kaba ma nga ngan leh, ong U Trai, ka long ba ngan leit da lade sha ka pyrthei, ngan ïeng halor jong ka diengphna ha ka kyrteng ka jong U Khun jong nga U Jisu Khrist. Bad hangta u ïeng ryngkat da ka jingsah jong ki lai tylli ki prek, uwei ïa ki ar tylli ki sla kjat, uwei ïa ka kti kadiang bad uwei ïa ka kti kamon. Ban pynshisha shuh shuh ba u la shah bad u la khot sngewbha ïa kita kiba la siewspah jong u. Jisu u la shah sngewbha ïa ka pansngiat shiah ban phrung ha ka khlieh ka jong u. Ki nongthoh kiba naduh mynshuwa ki ïathuh ba ka size jong ka pansngiat shiah kaba la pyndeng ïa ka khlieh ka jong u Jisu kam dei ïa kaba la thew katkum ka size jong ka khlieh ka jong u Jisu. Hynrei la shem ba ka khlieh jong u Jisu ka heh bad ka pansngiat ka kham rit. Bad haba la pynphong ha ka khlieh jong u Jisu, ym shym la ngiam kata ka pansngiat, ba ki la ñion jubor, ba kito ki prek ki la sam ïa ki thied snam jong ka shynrong khlieh. Sngewsynei ïa u bapli. Hangta ka snam ka la jaw. Bad ynda haba u la dkut mynsiem, ka pyrthei kam pat shym la hun. U shipai u shim sa da u sum, u dung na ka krung ban pynshisha la u la ïap ne em. Haba la dung ïa ka krung ka jong u Jisu da u sum, para bangeit baieit, ka um ka la mih, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka la synreit nyngkong ïa uto uba dung, uba bat ïa u sum ha ka kti. Bad ki nongthoh ki ïathuh ba une uba la dung ïa ka krung ka jong u Jisu, ma u nyngkong u la dem khohsiew ha kjat jong ka diengphna ha kata ka por, bad u la ong ba une u long u Khun jong U Blei. Ka diengphna, ki prek ka pansngiat, ka pansngiat sha, u sum, ka snam, ki dei ki dor ba u la dep ban ïapeiñ na ka bynta jong ngi. Ka history jong ka balang ka ïathuh ïa ngi ba kane ka jingshah jong u Jisu halor jong ka diengphna, ba kane ka jingshah, jingeh, jingjynjar, jingkordit, jingsohsat jong u Jisu, kam pat shym la pynhun ïa ka pyrthei. Ki briew ki dang ïaid lait na ka mon ka jong u, ki dang ïaid ha ki kam thala, ki dang im ha ka jingim kaba shyrkhei. U Blei u bym kwah ba u la kular naduh ka por jong u Noah, ba u la ong ba ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei. U ïai thaw ïa ka lad jong ka jingim, u ïai plie ïa ka lynti jong ka jingpynim, u ïai pynpaw ïa la ka jong ka bor ka jong u halor jong ka diengphna. Hynrei kaei kaba jia mynta, hadien ki spah snem kiba bun, hadien jong ka revival jong ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka revival ka la ïaineh, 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 para bangeit baieit. Bad ka la kut, ka la jai jai, nga mut ban ong ka la sangeh imat haduh ka spah snem kaba 18. Hashwa ban kut ka spah snem kaba 18, imat la kham kynjah. Namar ba la wan ka Reformation period, ka por jong ka jingpynthymmai. Hynrei wat la katta ruh ha ka spah snem kaba 18, U Blei u trei pat da kawei ka lad ka lynti ban tynruh, ban ïashem ïa ki briew marwei da la u jong u Mynsiem Bakhuid jong u. Namar kata, ka history ka ïathuh, wat ha ka spah snem kaba 19, ka spah snem kaba 18 bad 19 lei lei ki dei ki spah snem kiba donkam. Kaba kham sngewnguh ïa U Blei ka long ba ka spah snem kaba 20 pat ka dei ka spah snem kaba U Blei u la ïai pynrhem ïa ka jingim mynsiem ha ki briew. Ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ym da ka bor briew u la ïai trei ha ka jingim ka jong ki, ba kin sakhi ïa u Jisu, ba kin pdiang ïa ka jingpynim ka jong u Jisu. Bad la ong ba ka pyrthei i kumba ka la jan dei ka hima jong ka bneng. Ki jingsniew ki la duh, ki jingduh jingkyrmen ki la phet sha jngai. Ka kut lad kam don shuh. Ki briew ki la ïa im sa tang bad Mynsiem jong U Blei. Teng teng bad kaei kaba ngi ïa don mynta kane ka janmiet ka long kum ka jingrakhe ïa ka Revival Week bad Revival Sunday. Lane kata ka jingwan jong ka revival. Para bangeit baieit, kane ka jingwan jong ka revival ka dei ka jingïai pynkynmaw U Blei ïa ngi ïa ka jingdonkam ban ïai pynthymmai ïa lade ha ka jingïadei shimet bad U Blei. Ngan ong biang, wat sngew ei ei, phi kynmaw ïa katu kaba nga la ong mynne shaphang u Elijah. Haba u Elijah u la kut ïa ka lad, u la kwah ban sa tang ba ka jingïap kan rong ïa u. Hynrei U Blei u la pyndonkam ïa u Elijah ha ki lai tylli ki bynta. Bad ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka pyrthei. U Blei, lada don na pdeng jong nga bad jong phi kaba don ïa kata ka khem, tip bad to tip ba U Blei u ïohi ïa phi hangne kumno phi long hangno, kaei kaba jia ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Lada phi la duh jingkyrmen kum ka ïing Khristan, phai sha U Blei, U Blei u don da kawei pat ka commission ban ai ïa phi. Phin long kiei kiei kiba phylla da kiba phylla tam. Bad haba ka revival na kawei ka spah snem sha kawei pat ka la leit, haba ngi la ïakynduh ïa ka revival jong ka snem 1906 lyngba ka history, ka long kaei kaei kaba sngewphylla ban ïohi ïa ka bor ka jong U Blei. Ba ka jingim briew, ka jingim shimet shimet, ki rympei ïing ki la ïohi tyngkreiñ ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ki la ïai im kumta. Kat haduh ba la pynlong ïa ka balang ka jong ngi kumne kumba ka long mynta. Hynrei teng teng haba ngi don ha ka Revival Week bad Revival Sunday kaba kum kane, haba ngi la mad ïa ka revival ha u snem 2006, ngi hadien mynta, hadien 17 snem, Na ka jingwan jong ka revival 2006. Para bangeit ba ïeit, ngi la shu ïa kynmaw beit thik ïa katu ka 2006. Ngi la shu kynmaw beit ïa katu ka revival jong ka 2006. Hynrei ka ding ha u lum Karmel, ka jingpynthymmai bor ki khun Israel ha ka por u syiem Hesekiah, ka lyer ba beh kyrthem, kumba la ïathuh ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka jingïalap ka jong u Petros, ki jingïam, ki jinglynñiar, ki jingrwai mynsiem, ki jingkyllon, ki jingduwai, ki khun ki jong U Blei, ki jingjia naduh ka Testament kaba rim ter ter shaduh kane ka spah snem kaba 21, ka spah snem ka jong nga bad ka jong phi, ki pynpaw shynna ïa ka revival jong ka lyer u Mynsiem Bakhuid. Bad kata ka lyer ka jong u Mynsiem Bakhuid ka long ban thaw thymmai wat ïa nga. Ban pynthymmai wat ïa nga, ïa phi bad ïa ngi lang baroh ha ka jingim ba man la ka sngi. Teng teng ngi lah ban kylli bad ïai kylli, balei ba ka revival ka wan shi wan? Balei ba ka revival kan ïai pynkhih shi ïai pynkhih? Bad mynta ngi rakhe ïa kane ka Revival Sunday ruh, ka dei ka jingpynkhreh ïa ka jingwan jong ka ha kano kano ka por. Kam mut ba ngi rakhe ïa kane ka Revival Sunday jong une u snem 2023 ba ngin shu kynmaw ïa katai ka 2006. Hynrei em, kane ka Revival Sunday jong kane ka 6 tarik bnai August 2023, ka dei ka daw kaba khraw na ka bynta jong ngi, jong nga bad jong phi, ba ngin pynkhreh na ka bynta ka revival kaban sa wan ha kano kano ka por, khnang ban pynpaw shynna ïa ka plan ka jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada ngi ong ba ngi la sakhi ïa ka revival 2006, ka mut ngi da donkam ba ngin ïoh mad bad ïoh pdiang ïa ka ha ka shimet shimet. Bun ki briew ki ong, oh, katu ka revival nga la ïohi, nga ruh nga la ïadon bynta, nga ruh nga la ïaleh kumta kumta, nga ruh nga la ïashim bynta kumto, oh, nga la ïarap ïa kita kita kita, nga la ïarap ïa ba kyllon, nga la ïarap ïa ba shem jynjar, nga la ai counselling ïa ki, nga la leh shibun ki kam na ka bynta jong ki. Hynrei para bangeit ba ïeit, kaba U Blei u kwah ka long, ym tang ïa nga uba ïohi, hynrei ma nga uba ïohi, nga dei ban mad nyngkong ïa ka revival ha ka jingim ka jong nga. Lada ngi ong ba ngi la mad ïa ka, para bangeit, to ngin tip ba U Blei u kwah ban pyndonkam hok ïa ngi, kum ong ka ktien phareng, politically, socially, economically bad spiritually. Namar kine baroh ki dei ki thymmei kiba U Blei u la saiñdur naduh myndang long ka pyrthei. Bun sien nga ju ïohsngew ba ki don ki jingong ba ka revival ka la kut tang kumto. Hynrei em, kam long kumta. Para bangeit ba ïeit, nga kynmaw ïa ka history jong ka balang ba haba U Blei u la pyndep ïa ka jingkular jong u lyngba ka revival ha Ri Wales, kaba khatduh kaba la jia ka snem 1904, 1906, la sdang ban kynjah kumne kumba kynjah sha kane ka jaka jong nga bad jong phi. Pynban U Blei u la pynmih ki soh da kaba u pyndonkam ïa la ki shakri kiba la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka jingkylli ka long, haba ka revival ka la wan, haba ngi don mynta ka Revival Sunday, na ka bynta ka jingpynkhreh ïa kata ka revival kaba lah ban wan ha kano kano ka por, ngi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid? Kane mynta ruh para bangeit, kumba U Blei u ïohi ba u Elijah u duh jingkyrmen, ba u Elijah u sngew marwei, U Blei u pyndonkam ïa u, U Blei u kwah ban pyndonkam ïa nga bad ïa phi ruh para bangeit ba ïeit, ha kane ka jingrakhe revival kaba kum kane. Kito kiba la sakhi, kito kiba la mad, kito kiba shu ïohsngew ruh, U Blei u kwah ban pyndonkam ïa phi tang ba ïeng skhem, ïaineh skhem. Kumba ong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 2 bad 3. To ïaineh skhem ha ka jingduwai, da kaba ap sharai ha kata da ka jingainguh, da kaba duwai lem na ka bynta jong ngi ruh, ba U Blei un plie ha ngi ka jingkhang jong kata ka ktien, ban kren ïa ka jingmaïan ka jong U Jisu Khrist na ka bynta jong kaba la khum ruh ïa ngi. Kane ka Revival Sunday ha kane ka por ka long, Kumba u Elijah haba u la jop, haba u la ïohthiah, haba u la thait, haba u la jrem, haba u la ngiah, haba u la kut lad, haba u la duh jingkyrmen, haba u la jot la pra ka jingim. Ma nga bad ma phi, lada ngi la mad ïa kijuh ki jingjia kiba kum kita, wat ha ki longïing ki longsem ki jong ngi, U Blei kumba u la pyndonkam ïa u Elijah da ka plan kaba khraw ka jong u. U Blei haba u ïohi ïa ki jingeh ha nga bad ha phi ki ïing ki sem ki jong ngi, to tip ba ka mut ba U Blei u dang ïai kwah ban ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei kaei kaba donkam ka long ba kane ka Revival Sunday ngin ïakylli, kaei ka kamram ka jong nga kum u khun jong ka balang, kum ka khun jong ka balang? Kaei ka kamram ka jong nga kum u Khristan, kum ka Khristan? Para bangeit, ïeh noh ïa ka jinglong barim ka jong u Elijah. Kaba u Elijah u shong ha u dieng ratam, u wad ïa ka jingkut jong ka jingim. Lada phi la don kaba kum kata ka jingpyrkhat, kum kata ka jingsngew, lada phi la don kum kata ka jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, U Jisu u ïeng hajan jong phi, u ong, ko khun, ïeh noh ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi baroh. Hynrei kup ïa ka jingim kaba thymmai. Wat ong shuh, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Hynrei ong noh kumba ong u David ha ka Salm kaba 51 dkhot 11, wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Phi la nud ne em haduh kata? Kane ka Revival Sunday ka dei ka plan ka jong U Blei kaba u kwah ïa nga bad ïa phi ban nangne. Ngin peit ïa lade, ngin peit ïa ki longïing longsem, ngin peit ïa la ka jong ka balang, ngin peit ïa ka shnong ka thaw, ngin peit ïa ki imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don kaei kaei kaba ïai ïohthiah, lada don kaei kaei kaba beh thong ban pynjot pynpra, ïeng skhem da kaba thikna. Ong ha U Trai, wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. U Blei u dang don ka plan na ka bynta jong ngi. Kaba sah ka long, dem, aiti lut ïa lade ha kjat jong ka diengphna. Tang kata kaba long ka lad. Mynne ki dang shu rwai ïa katu ka jingrwai ba la ïalam ki khun samla, to phah ma me ïa u Mynsiem ban dawa Jisu ki. Ka jingkylli, para bangeit ba ïeit, haba ngi la rwai ïa katu ka jingrwai 120, ba dawa Jisu hi, to phah ma me. Sngap, kam dei ka ktien, kim dei ka ktien kiba sting. Kat haduh ban da demand. Phah ma me ïa u Mynsiem. Balei? Ba ma nga bad ma phi ngi dang dawa ïa u Jisu. Phah da ka jingtrei kum ka ding. A phah ïa u sha ngi. U Blei u kwah ba kane ka Revival Sunday ka dei ban long kaba thikna ba ma nga bad ma phi ngin mih nangne ki jingthaw kiba thymmai. Wat leit shaniah, para bangeit ba ïeit, ha ka jinglah. Wat leit shaniah ha ka jinglong. Wat leit shaniah ha kano kano ka jingsngew. Hynrei shaniah ba u Mynsiem Bakhuid u don ka jingthmu ban synshar ïa ka jingim jong ngi, ban ïalam ïa ngi lyngba ka lynti jong ka diengphna, ban pynpoi ïa ngi ha ka jaka kaba ka jingïam, ka jingeh, ka jinglynñiar kam don shuh. Hynrei bad Jisu hi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad, namar ki briew kiba kum ma ngi. Me ïai kren, ïai kren na ka por sha ka por. Ngi da duwai, A Blei, ba kane ka por kaba ka ktien jong me ka la pynkynmaw ïa ngi ïa ka kut lad jong ka jingim jong u shakri u jong me. Hynrei me don ïa ka plan kaba thymmai. Ma ngi katno tam ko Kynrad kiba la kam ïa lade ba ngi la sakhi, ba ngi la pdiang ïa ka revival, ka jingwan hiar ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Hynrei shah ïa ngi pat nangne shakhmat ba ngin kylli, la u Mynsiem Bakhuid jong me u la ïoh jaka ne em ha ka jingim ka jong ngi? Kynrad, tang u Mynsiem Bakhuid jong me uba lah ïa ka ban ïarap ïa ka jingbymlah ka jong ngi baroh. Thang rhem da ka ding ka jong me. Ai bor ba ngin im na ka bynta ka burom jong me. Nang kyrkhu ïa la ka jong ka balang ka jong me ba ka dang ïaid shaphrang ha ki liang baroh. Sngew ïa i jingkyrpad ka jong ngi. Namar ka kyrteng jong u Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ngi la ïohsngew ïa ka khubor kaba ai mynsiem ïa ngi kum ki para bangeit ba ïeit jong ngi ba ngin ïaid da u Mynsiem Bakhuid. Katba pastor i dang kren ïa kane ka subject, nga kynmaw ba kum ha kane ka sngi 17 snem duna shi bnai ha kaba ka balang ka la ïoh ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka 6 tarik u September jong ka snem 2006. Ngin mih nangne ki briew ki la ïoh ïa ka jingpynthymmai bor u Mynsiem Bakhuid. La poi noh sha kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka janmiet. Nga sngewnguh ba nga pynpaw ka jingai khublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka jingïaseng ba pule ïa ka ktien jong U Blei bad ka jingduwai, ïa ka special number na ki khun samla, praise and worship kaba la ïalam ïa ka jingduwai pynrhem mynsiem, ïa ki nonglum jingainguh bad ïa baroh kiba don ha kane ka jingïaseng. U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. U Blei un kyrkhu ïa phi pastor ba phin leit sha la ka jong ka district, ka pastorate ïa phi. Ba U Blei un nang ïa kyrkhu ïa phi ka ministry ba phi don. Bad U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Leit suk, U Blei un don ryngkat ha ki lynti jong phi. Ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi kane ka janmiet da kaba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 375 na kaba thymmai, 381 na kaba rim. Ïa ki saikhum jong ka Raibi me la pynthad da jingïeit Blei. Napoh ki liew lep ba ijli me la khring da jingisynei. A Trai Jisu, ïa kane ngam lah ban klet. Trai Kynrad, ngan shakri me katba jingim ka dang sah. Kano kano ba me ong te nga kloi ban leh, ngam kyrngah. Kyrteng jong me ban ïalap, nga sngew haeh. Ka jingrwai kaba 375 bad ka ktien kane ngan kyrpad biang sa shisien ïa i pastor ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 375. Ïa ki saikhum jong ka Raibi me la thad da jingïeit Blei. Napoh ki liew lep ba ijli me la khring da jingisynei. A Trai Jisu, A Trai Jisu, ïa kane ngam lah ban klet. A Trai Jisu, A Trai Jisu, ïa kane ngam lah ban klet. Ïa uba sniew ba bymman tam, la uba rit ding ba khraw, baroh me kynthup bad me lam sha U Blei U Trai Nongthaw. A Trai Jisu, A Trai Jisu, ïa kane ngam lah ban klet. A Trai Jisu, A ngam lah ban klen. Ngam don ayu te ha pyrthei ba nga don hok ban dawa. Ïa nga la thied da ka dor Blei, kata long ka spah jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong me, tang kane nga lah ban leh. Ka mon jong me, ka mon jong me, tang kata nga kwah ban leh. Trai Kynrad, ngan shakri ïa me katba jingim ka dang sah. Kano kano ba me ong te, nga kloi ban leh, ngam kyrnga. Kyrteng jong me, kyrteng jong me, ban ïalap nga sngewbha eh. Kyrteng jong me, kyrteng jong me, ban ïalap nga sngewbha eh. To ngin ïa wai. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me ko Kynrad, ngi da kyrpad ba men pynbud pat da ki jingkyrkhu babha tam ki jong me. Da kaba men sngewbha ban ai pat ka jingaiei kaba dap biang kaba shlei ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingïeit kaba phylla kaba maïan ka jong U Blei U Kpa na bymjukut. Ka jingsyllok kaba thiang, kaba pyntngen, kaba ïaïalam, kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine kiba ïalong lai uwei U Blei, long ryngkat bad ngi uwei pa uwei ha kane ka por. Long ryngkat bad ka balang ka jong me baroh hangne bad ki riewngeit kylleng satlak ka pyrthei naduh mynta haduh hala karta. Amen.